ka Jingthambor ba Jingkhniot dor ya ki Nongrep ki bajulek de ya ki Marrep Iewduh kala penlong i babon ki pai ba ban poi ha ka khem khan ki babon ki Nongrep ki pon pau ban lo ka Jingkhniot dor ki du sakawi pat ka jingya kata lo ka Jingkhap nga palat kayo ka ba ki tengkhu khamtam e ha ka poslam na kaling jonga ngadi Nongrep nga yu i ba kalong ka banongkong ka Jingkhap nya ka ni kayo fa te ka Jingkhap nya ka ni kayo kalong ka balarit palang ha ka por ka ba poi ka markasi trai gini sia tong di baya piet di ini trai tinjo i ni ka Jingkhap ni juga ni kayo ha ba poi ka markasi nang tai ukupi upan ki mar paro ki barep ki nong gendong ha po rilu ha pala poi ka mar kani ki jaka ibu pan hap kenton upan du ben kan no pustak ni jaka bu kubi du nyo tang dia bu takat bi yai lenti ki brio nyemyo chu jaka bnya keladak kamar gini ba sogong kemut ngilah habis Jingkhniot kemut ha ka Jingpet junga kalong kede kayo ka ba kwa i ka ba kham kelui namar ba ladayo kayo ka ba kham kelui kemut nagaling ka jungi ki Nongrep ku bara i kamar de kemut ngidon la kham sup na ka Jingkhap nya ka wan ra lu i ka Jingtat chung kamar ayo nor nyo chu ben ya diru tentang i poi kamar ngene takat beli di kamar nyimyo caka ngila silong Jingkhniot para beliau lawan unong kit kapor bapoi kecor le khamtam baik Jingkhniot kan ini te kamut ngilenting bedi benya tang so kan ni te kamut labun ki Jingkhniot bendi yang tinggi kilo pemdon Jingtap pemdon Jingda de miluan rak maru kimah hi Jingkhniot dor mahjon ma bukila hi tang sinding epla hidup nang adu kata kalau ada kapi yang Jingtap ni ke yau ru hampir dia kawai kalau kam lema ini yau ilong barit dai tementau juru lapoh ni sibun dai cuma jan kelak nyot dor mar yau barit dai poi matang sendet ru mahjon ong labun nyot dor tangi lak siap ta inta ada kayu kam keloi ta kamut kampiang he namar ka jingyai ut ki Nongrep wameli ka monsram ba Himalaya sang pliang hak step sipalei ula her se Iewduh ban yo sngo bat yo i markmat ya ka tiga jing e jongki khnang bun yo bani kan pat hapok ing rabar la katu ni benai mensua la don haus nem la lek ngakan mau ba u minister ba dipet ya ka agriculture ba bantai dor lingdo ilawan jengok lawan pej ndre ngadang kmi lenti ba kan sadon ka kerja improvement halor ki ba ilaong ba ngin sapen bej ban yo ban ai jing yarap ki Nongrep andre hadu mentang ngam sumyo i kano no ka jing yarap abang awan pe hi dala de menta ngai i ka Jingkhap nya jong ka jaka bawanra ya ki jur ki jep bawra nanong kendong ki so baro la subu bai hajo kini ki Nongrep jong i bopli kendrat ki suruan ki hapsu sya penyat be ha ki nong penyat yo hang ni ka Jingot kilo kadang yat be te ka Jingot kilo ki Nongrep jongi bopli kimla ban le ai namar ba kala long guman ong no kila sudan haga mercy jong ki nong di ba ki nong thiet te namar kata kadau nga ngasem ba anda yang api ka jaka kalong ba khapnya amdon cold storage amdon go down ba ya kanu no kamar ka ba le se ka ba amla di ba kini ki Nongrep kinbu hangdor te namar kata kadau habakiwara nasionong subo sikali lara kimla bandi kila hapsu e bet kumba su ia hakani kayo ya ka Jingtre sitom jong u baro sistem haba urep so sao kumangila kren mentan ya utu Nongrep so sao uong ka investment jong u ha u so sao kalong kumba arpho tengka nda lawan ra hang ni hayo Jingkhniot kador tang arpho artengka kata kemut lada Nongrep uyo nong tang artengka ha utau sok sao sano syu kan nong ka jing ai mesim ya Nongrep ba undang rep khambha syu un perkhat ya ka yeng ka sem lejong ne un perkhat ya kata ban penkiu ya ka rep karyang ne te namar kata kadau ya kani kamat ngan sara sya ka dorbar thoan bat ngan sa kren hapo ka assembly ba ka sarkar ka di ban le marmar ya ki kita ki jing don kam jong ki Nongrep ngide bangin ai ngitip ba hapo megla ngidon palat 40% ki Nongrep ngamdai mga kren tang ki Nongrep bawan Iewduh ngakren ki Nongrep jong ka jela bro kowe ba ka ju ka jingjia ka jia ha keleng saudong jong ka jela jongi dei namar kata kadau ngide bangin
le ai bat ka sarkaru kadiban sengap ya ki jing dawa jong ki Nongrep nga syukur pat tang ya ki nong thiet ba kinum khnjot ben ya ki Nongrep ki bawandi u Nongrep ko mangal ong mene bopli kan rat u im sngi hakarep tip ai shu tu u tip thik tang hakarep bas lai beje mestep ulakit laba menmiet hadu siteng miet usong u tap u parking ya katiar katar ban kit sayo dan dala po yang ne yo lada mdon ba burom ya u ngide ban burom ya tu Nongrep u bawan ra ya kamar de lada klem burom ya u ngisule donbor ngi thombor bat ngisu ekador kat bangi sobet mangi kata kalong ba ngi exploit ya uto bopli u Nongrep tengah kerpat ya kini kinong di lane kinong thiet ba sobha watnum exploit ya kini ki Nongrep ki baduk ki bawan nanong kendok